parlok ha ka ban kong ngi pan pau ji songo yu blei ha ka baula penesiam yangi pi phi ha ka bakum gani ka por te ngi wan gani ka por ngi don ka jing pentip shapi kendian ho ngim dei kita gi brio ki bangin sngap ya ke ki bagi brio ki kran sharum bachaneng namar ba ki kimtip te habang itre ya kanu ka kam om dei tang ni ka kam ka bang itre wat ya kanu ka kam ka ki para brio itre ka jing kan tho ka don ka jiro ka don bat ngim don por bangin sngap kum kita namar rangin sngap ya bakum kita te ki para khasi gi jongi ki buran hapren ka jingyap thangan ki buran hapren ki jingdu jingkar ban ki buran hapren ki jingpang jing stom manu ban liban ai man sim ki te kombangi ong na do ko pastang ka burom ba ka jingu ka dei lu ka jong blei ka war ka dei lu ka jong pi paidbah na do ko pastang ha do ka ni ka pamanta empat pilai i babon ki balayo ying ki layo sem bon ki la long brio man brio bon ki layo school bon ki la light na ka jing yap than bon ki layo ya ka jing ko ki jing khya na ka pang ga stom pat bon hiru ki brio ki balayo ya ka kup ka sem empat kani baro kam dei setia ka pisa ka jongno henry ka dei ka pisa ka jong phi ki paidbah lingba ka jing karku ublei wa ye ublei uba manga bat mapi ngi shakri tege hoj wala da ki breu shibon ki kan ben teng ke juno breu ngi yo hi bon koman sap tam bangim ju pan sap nomor bang ngim don por ko bang yong ipi hari teng ka don ba jing ta yang aku mo breu haba manga ba mangingi tre henry ki karan ben ki karan kho pan ban ni lok ki jonga ye ki ba yeng sem ye mei pa bat kum ta ter ba teng i lok le i jonga im ju teng im ju don hiru ka por watang mani kando yanga dang step ngalami ngawan yeng khat ar shi baje kum ta man ka singi teng lai sene hiru ban pan pej i lok namar ba im bang ngam yo ka por bangan pelut padi namar bangi la haban shu lecturum chenum cheneng pej ki ta ki para mensim jungi hade ka basusi ka long bagi breu ki karan ben ki breu ki krokti ye lok bada kumni bada kum tai teng habangi i kita ki message ning i ta ki comment nya kumu breu hi ngandap lagi jing thang wali se i be na bring jong pia kum gani ka por pis ngau tho la da pidation rang la ni pide kan thei haba i lok la ni ulok jong pi shakran ben kanong hi ta la da maki ki bom tip ki bom don ha ka kam ka bagi tre henre ki la shawan ra lang ha ka jeli kalong ke ka bom so tanat tamangi ngai pau blei udan dam terkat bat ngi ba ka yeng ka sam shibon ki ba bisni shibon ki ba persang ban le de ki kam ki bolai pujaj janga ya ka yeng ka sam henre ublei udan dam terkat bada henry jing sang ngim kwa ira pangin wan hang ni ka por tang dam ba kita ki baro hari ka daw ka long ba ka wei ka post apu youtube ngim tip manu ini ba upload ye ne pala tho ro kum ne ba konrad sangma ni chief minister jongi unsa ai live holak lani kum ta ter kum ba phila i hang ne hari paidbah daga mensim jong jing soret klem de bisni klem da kan tho yeno hiru ba hadu menta ba hadu mane om pa don manu ban ai pisa yangi borok ka di pisa lo jong phi paidbah leng ba jing karku ka jong blei te bar hoj ya ka arpsan hajar hakisnam gi paladap ngila yo shisha hoj omla banlen bat kataru ling ba ka jing job ka jongi ha ka bai dei bata ka kalalong kum ka kanja competition dei lai dang ta te om don pat paidbah di ki bai hoj haba people yegni ga video limba ka ni ga dor phenom lap yegno no jing karen lesi henry haba tho pat kumne bon ting pat ki breu ki so tho pakla mat haba ki bay tri lang bat ngi ki ni ki dap da ka jing so si mat haba ki ong ki phone yangi kong ni ni le kum no jing sha na du ka bani kong rung yong tom le le nge sam da ka sam re ba ki ong pat ni ting kalong ke ka bay lam bakla haba bon ki breu menta ki so tho bakla o kiri ai jing rap da ka pisa ba ai ka sarkar ne da ka pisa ba ai chief minister te ngim kwa ngim kan thoi ye chief minister i chungi henry ngi ga ni ri tang jing panchai chapi ba kanom don ke ka kum kata ka ba kumbala tho ha kan ni ka dor te tang kata hi paidbah ngi dam dong ngi phi ngim kwa ngin chim ka wu no pat ngim kwa heru bangin
penduk ya ke buram lan ban ai ya ke buram ki badi hok panyo ki dei ki bom dei kum tang bangila keren te barok ka pisa ka ba nadu ka shitingka bat ka ba hadu yo yung yo sam ho long bru man bru ka dei lo ka jong phi pai ba ne ba ki jingkar khu ka jong ublei te kuma phi pai ba ki bara tri stom pi don hok panyo ya ki jingero andre haba kita ki bom don banta te kum no ki nyo ki jingero kan ni ki jing pan pau ki jing kum ka ne ka por ka long ba phinom sha ban ya lamba kala hakni ki boro ngim kwa hira ban shim ya ko buram jongro jongro ki bari hok ban yo ya ko buram ngi ai ko buram ki bom dei hok ban yo te kum no ngi ai buram haba ublei ule ngi kan ne ude hok ban yo ko buram ngi ai ko buram haba ki paj ba ki le hadu kan ne ki dei hok ban yo ko buram ngi ai ko buram ambat haba kum kini ki khun swat kini banta haba ka social welfare limbaga district child kila shim ya ki ngi ai ko buram ya ki haba kila le ya ka banta ka bakraw bakin ri kin kudup ya kini hep ki pare ban ai ri ki jing nang ka jing start te kum ta ko bong ngi phi ki ba dei hok ban yo ki dei ban yo are ya ki bom dei patte kum no ngin ai namar ba kan ni ri kam ka bang shakri paj ba te ngai pa ki paj ba ke su tho pa ki nom sha pa nya lam ba kla bat ka wi ngi kon pan chai ba ka no hi ka bom dei ba mi ling ba ne ka ni ki YouTube channel ka chungi sngewsih phinai ngai ya ke ba phini namar ra don ka no ka chingja ka bret la ni chingja ka ba he ling ba ka ni ki YouTube channel phin i pai ba namar kumbangi la karan ro bastang ka ni kam dei ka kam ka chunga hari ka dei ka kam jong phi ki ba i ha ba kum ka ni ka por bar ki ba chupe ki ba chun lo snyang namar ba ni trei ling ba ka ching shakri ya ki pai ba ling ba do pai ba hi thì cầm đơn cái nô cái mình xiêm cái bác cũng đi cầm tay hay tăng cái tay cái chân tiên cái bác khen đẹp bật cái chứng bên cái màu phi sấy xiên bật đơn tăng artli cái social media account cái bà mangi nghi bắt ha cái vậy đây bật cái chứng lịch page cái chứng lịch ngọ cái para mình xiêm bật cái ta cái long cái way cái đây cái này cái YouTube channel bật cái bà ar bật cái đây tăng cái này cái Instagram account bật cái baro cái bà shisha kết mi tăng link ba na kini ki artali ki account like na kata pai ba ngi don ban ongi phi ba phim di ban ngi namar teng teng yo lesi ka parthei ka bakum kani ngim nang ngim kon no no but yangi mei pai la hi kai ru bang nam kan ben ngi nam kan tho no henry hateng hateng bat ka don hi ka jing ha pan chai khnang manak leng chong phi ri pai ba phi nam so thu bakla but ini I baru lesi bopos kani sngewsih pa phinom sngewsih nyim don kanu ba persha ya phi henry hagjing sha nyim kwa hiru bang kran hapo YouTube ngila persyang ban miel ya phi ngi persyang ban panu kontak number jong phi henry lesi naga daw jong jing pun kam go jong phi khamyo ban jawab dan ba respond tingi buram ya kata henry mo ngi run nakaliang jong ki paidbah ki ko apin sai na kata daw te ba phinom sngewsih ba phinom sngewsih kan ni kam de ki jing kan tho ya phi henry ki tang ki jing pan sai ki paidbah ba ro khobli shibon khobli sha jarngu uble kar khu ya phi uble kar khu lang hiru ya baro bat kum juru jengilang khobli shibon